Bad lada phi don tang silk, ngan ïathuh ïa phi ka kham lah ka duwai kynbat lada phi sumar. Te une u tonsil ngan ïathuh ïa phi u long uba eh bha ban sumar. Ym dei uba suk. U long uba jynjar bha haduh mynta ngan ïathuh ïa phi bun ki dawai kim lah ban ïarap ïa u tonsil. Hynrei ha ka jingshem ka jinglap u jong nga, naduh ba nga don tonsil ïa lade, nga la slem bha ngan ïathuh ïa phi nga don tonsil naduh ba dang khynnah. Te nga la leit phah sumar kylleng kylleng ngam ïoh jingïarap. Hynrei hadien ynda nga la lap ïa ka dawai tonsil nga la sdang ban dih noh da kine ki dawai kynbat bad kiba don hangne. Ine i dei ta dawai tonsil ar jait. Kane kawei ka dawai tonsil kaba ïadei ïa u tonsil bad kansar, kane ruh ka ïadei ïa u tonsil. Te nga la lap ïa kine ki dawai tonsil kiba ïadei bha. Te hadien ynda nga la dih da kine ki dawai kynbat tonsil ba nga shna hi, mynta u tonsil jong nga u la jem. Te nga ngeit na phi ruh lada phi pyrshang ban dih da kine, phin sa jem hi kumjuh kumba nga jem. Ki long kiba ïadei bha. Hynrei mynshuwa ngam ngeit ba ki dawai kynbat ki lah ban ïarap ïa u tonsil, nga pyrshang ban dih beit da kiwei kiwei ki dawai, nga la leit pyrshang ban wad ha ki hospital kiba heh. Nga la leit ban ïakynduh ïa ki doktor ENT ban phah sumar tonsil, hynrei haba kut kin ong ïa nga, phi hap ban shu puit, ym don dawai ba lah ban pynkhiah ïa u tonsil. Te nga ha ka jingsngew jong nga ngam kwah ban puit ïa u tonsil. Nga kwah ban da jem beit da kaba shu sumar lane ban shu dih da dawai. Te hadien nga la kut lad, ngam shem lad shuh. Te nga la sdang ban pyrshang ban shna da lade hi ïa ki dawai. Te hadien katto katne nga la sdang ban shna, nga la lap ïa ka dawai kaba ïadei haba nga dih ïa ka dawai u na ka bynta u tonsil jong nga. Te hadien ynda nga la dih ïa ka dawai, u tonsil jong nga mynta u la jem, ngam sngewwit shuh, ngam donkam shuh ban puit. Te nga la lait na ka jingpuit. Ym donkam ban puit. Hynrei bun ki briew nga ïohi ki paralok jong nga, haba kim ngeit ba kane ka dawai tonsil kaba nga don ka lah ban ïarap, ki bun kiba pyrshang ban leit wad bad ki doktor kiba kham heh lane ki doktor ENT, ki specialist, ba kin sumar ïa u tonsil jong ki ba kin ïoh jingkoit, hynrei ha kaba kut ka poi hap ban shu puit ïa u tonsil, ym don lad da kumwei. Te hynrei lada phi kwah ban lait na ka jingpuit, phi kwah ban shu jem da kaba shu dih dawai, pyrshang noh ban dih da kine ki dawai tonsil kaba nga don hangne. Ki long kiba ïarap, ki lah ban pynjem ban koit ïa u tonsil jong phi lada phi dih da kine. Ki long ba suk bad uto u tonsil jong phi ba la tyrkhong, ba la mih ksuid, ba la dait, ba la wit ha ka por ba phi bam phi nguid. Ynda phi la dih da kane ka dawai, ngan ïathuh ïa phi, kine ki dawai, ynda phi la dih, phim ïohsngew shuh ïa kato ka jingsuh, ka jingthar, ka jingwit, ka jingsngew tyrkhong u ryndang, bad u ryndang jong phi un wan biang uba bha, bad haba phi bam ja ruh ym don jingwit shuh. Bad u tyrkhong, u ryndang ruh ngan ïathuh ïa phi um long shuh uba tyrkhong, u long uba um bad uba sngewtynnat, um lei lei shuh. Lada phi kwah ban pyrshang ruh, phi lah ban ïoh ïa kane ka dawai nangne na dukan jong nga, nangne ha Nongstoiñ, nangta hangtei ha sor ruh nga don ka jaka buh. Te phi lah ban shu wan ha dukan jong nga, lane phi lah ban shu phone ïa nga ha une u number ruh, 6909642737. 6909642737. Sngewbha sa phone ha une, khublei shibun.